Wat la ïa ka lehniam Behdeiñkhlam la ju pynlong man la ka snem da ka jingïashim bynta shitrhem da ki hajar ngut ki khun jong ka Niamtre, hynrei namar ka jingwan lynshop jong ka khnam COVID-19, mynta ka kynti ka Seiñ Raij kan pynlong ïa kane ka lehniam da kaba bud ryntih ïa ki jingbthah jong ka sorkar jylla. Haba ïakren bad ki nongpathai khubor, u President ka Seiñ Raij u Bah O R Challam u la ong ba ka sorkar jylla ka la ai jingbit ïa ka Seiñ Raij ban pynlong ïa ka jinglehniam Behdeiñkhlam kaba shisien shisnem. U la ong ba wat la ka sorkar ka la ai jingbit ban pynlong ïa kane ka jinglehniam, hynrei ka la bthah ba dei ban bud ryntih ïa ki kyndon bad khamtam ban ïa ïeng jngai iwei na iwei. U Bah O R Challam u la ong ba kane ka jinglehniam mynta ka snem kan ym long kaba heh kumba ju long man la ka snem. Hynrei mynta ka kynti yn ym don ki nongshah khot sngewbha, ki nongpeitkai bad ki nongwan jngohkai pyrthei. U la kyntu ïa ki khun ki hajar jong ka Niamtre bad ki paid nongshong shnong ba kin ai ka jingïatreilang bad ka Seiñ Raij ban pynlong ïa kane ka jinglehniam kaba ïaid beit ïaid ryntih. U la ong ba ka jinglehniam Behdeiñkhlam mynta ka snem kan long kaba kyrpang bad ki ngeit skhem ba ka pyrthei kan lait na ka jingpang COVID-19. Namar ba ka jingmut jong ka Behdeiñkhlam ka dei ban beh ïa ka khlam kaba thew ïa baroh ki jait jingpang, ka sniew ka smeh, ka jingkyrduh bad ïa ki mynsiem bymman. Ka wa neiliang yong ka government da e ki ka clearance wa u pyndep ïa ka Behdeiñkhlam ha kane ka snem, dei wa lai lang ko wa ka SOP yong ka sorkar. This particular festival, 2020, no invitees, no chief guest, no guests, no audience, no foreign and domestic tourists. This particular Behdeiñkhlam 2020. Te neiliang wan kiwa bun kiwa lang kiwa em ha Jowai, ki khon yong ka Seiñ Raij Jowai, ki leh ym ye ki wan china, ki toh u chong ki ha yung. Dei wa ïakreh lang kiwa ki nongïalam niam, ïakreh lang kiwa ki nongïalam yong ka bai Seiñ Raij. Katkam i bynta iwa da pynkham ha ki dorbar shnong, iwa da pynkham ha ki executive member, iwa da pynkham ha ki nongkreh niam. Ïa kitu wan ki yung kiwa em ha surrounding yong ka Aitnar, na ka yung ka yong ki ye hi ki pait ka man pyndep ïa ka Behdeiñkhlam ha Aitnar.